Kanega Dudashin Meghalaya, but Nipiang so by P. Barro, Shaniga took Kubor Mataka Jan Miet, Schwaben Pashki Kubor, Kibabania, and your pet Chwai, Kimat Bakong San. Kitkot Kakin Hun Runar Nari Bangladesh, Kila Tombor, your way Samla, Hajan Katan Kaput, India, but Bangladesh, Kabadan has Southwest KHASI Hills District, Lakem no your way Ubasuba Donkti Umasur Akhtar. Kasorkar Kelajan Dep ban pen biang ya kejaka ban pen kenria no ya ki long yeng na Harijan Colony. Penmena kasorkar ban weng no ya ke subject optional na ke exam thungkam civil services. Balarake ya ke Raksha Bandhan hakitan kaput ka doki kabapen I ya ke jing I na ke benta ke shipai BSF. Ki khubor ki babnia. Uwe usamla belatip kertem kum ubal serang marak nakasnong rong dahai ha Southwest KHASI Hills District ulasha Thombor hadu uba undamensau jur daki suba runar nari Bangladesh. Kini ki runar jong kate kakin hun ki balara da ka pistol bat ki tiar penmensau ki banep ki lalet ban rung jubor sya kedukan badon umarak hakapor ba udang yothia. Katkum kajing yathu jong superintendent ki pulit ubi jerwa laong bakate kajing jia kalajia hakapor shibaje men step. Ki pulit ki lalap ikitiar pen mensau bat ya ka ID card jong upulit constable kari Bangladesh na kate kejaka. Hakate kajing jia lakem no ya uwe ubasuba donkti daki nong shong shnong na kashnong kongjoy. Ki bor pulit rengkat kajing kershan jong ki nong shong shnong kidang penlong ya kajing twet saya ki we ki badang light pet. Kasorkar Meghalaya hakajingya penbet ka bakhatdu bat ki shipai ban shim ya ka jaka hajan ka Anjali parking lot ban penkin ria no ya ki long yeng na Harijan Colony ki badon hadu lai spa saupu arteli kane kalawan hadin jong ka jing ai jingmut jong ka high level committee hakasnem ar hajar khat pra u chief secretary kasorkar uba DP Waklang ula pentikna bagane ka jaka ka long ka babiang bat ula penpau baga jingmi na kane ka rai kan long ka babha hakaway pat kalyang banang kampen klan shu ya kajing bishar hakabiade ba kajing thombor persha eki kintay kajilla kan sabu ya ka Directorate of Prosecution da ka batung na ki public prosecutor khnang bakan penyat lakajong ya kajing tokit bat kajing tian bishar ka National Commission for Women kala penpau ya kajing sngokia halor kajing kiu ki long kame ki bom don lock ki kintay ki balong HIV positive bat ki bakirni hakikam di drug ha kajilla. Foreign Affairs Department is now in very advanced dialogue with the army authorities to get a new patch of land which is near Anjali cinema site on the other side of the road, and that land we have realized is adequate for reconstruction of the Harijan Colony, and we hope that we'll get a positive outcome as far as the army authorities is concerned. If that happens and if that fructifies, then we can see it moving forward. This has happened this year, the Directorate of Prosecution, that is exclusively, they won't be doing the investigation anymore. They will be only in charge of prosecution. We have already hired and appointed the additional PPs, and now PPs, that is public prosecutors, also will be appointed soon in all the districts also. And the directorate has started functioning now, and we are hoping by separating the investigation and the prosecution, we will get additional strength as far as prosecution is concerned. Kasorkar Meghalaya kala penbena bala wengno iki subject optional na ka examen thungkam civil services ban pentikna ya ka jingkhu jing suba hapadeng ki kertong u chief secretary uba DP Waklang ula ong ba baro ki badan jingtmu menta ken shim ya ki general studies paper harangkat bat ka wei pat ka paper ka bala benrap thamai ka bia dei shapang ka history bat ka culture jong ka Meghalaya hak bia dei bat ka reservation policy uba Waklang ula pentikna ba ya ka jing ai jingmut jong ka committee jong ki riu shampang on sawan sya kakinhun ki menteri hapo ka lai phuwetrik unailar da ka jingtmu ban pen sngau thu khamha sya phang kani ka policy bat ka jingtre kam jongka hakipor ban wan. One was taken up in yesterday's cabinet meeting, and that is to do away with the optional subject in the MCS exam, that is the Meghalaya Civil Service exam. We have taken a conscious call that it is
important that we have a level playing field. So therefore, there won't be any more optional subject for the MCS exam, but only the general studies. So there will be a number of general studies paper, but they'll all be the same paper for all the boys and girls appearing for the exam. The report, as you're all aware, has already been submitted to state government. I have to just sum up the recommendations of the committee, and it's a work in progress, and as mandated by the cabinet to me to submit the report by the 31st of August, the deadline will be met. Hagaway ka jinglet jurip bakindit hakasngi thok dieng ka Federation of KHASI Jaintia and Garo People Birni Hat Circle kala be no yaki hajar ngut ki nong tray bar jella bala shem baki tray klem don yaki labor license ki babiang hakathan khat lai mer. Hakajing yalam jong u president ka circle uba kit bor lang shooting bat uba artisan kongstit ka kinhun jong ka FKJGP kala thmu yaki karkhana bat ki dukan ki badon hajan khaput ka Assam bat Meghalaya da ka bakdo bakadon ka jing sngokia halor ka jing wan rum kerthep jong ki briu hadien ka jing khanra mender ha Assam kinong yalam jong ka FKJGP kila penpau bakila le katkom ka kaipot kabala ban shania baki bar jella ki wan rung bean shaki than tray jong ki trai jella. Saya simbiang, kena kalau kerja cepat, nak kalian berdua pun binang sembah. Yang subha bagi trelang benar-benar leng bangi. Tapi ia kan orang kebentar. Subha pun petip sengi, ni pun binang dalam dan sing balang, binang parandin, binang baik. Dah kami sim betul kulit, namar ni secu. Bahkan kadi kebentar kejungi, pun dipai langsung senang. Bagi simkia, bagi namsa wan telep, dah kita kipolir. Tengah kerpat nak kalian bagi langsung senang kejungi baru. Pun pengalaman di tayo di balalet. Lalu ki nakalian ka mga kapat ki do masnong ya kising sama snong kising long kami ban subha ban simkia abi de bani ka benta Hagajing kershan ka bakraw yaki long yeng nong rep haki nong kendong ka Meghalaya State Rural Livelihood Society kala play ya ka Livelihood Service Center bat ka Saksham Center hakasnong domba haka pratarik unai lar arjar arpusan kani ka sin jam ka deshi benta jong ka National Campaign on Integrated Farming Clusters hapo ka scheme MKSP da ka jing tmu ban penyo yaki nong rep da ki tiar ki bakongsan bat ka jing kershan ya ka jing play yaki nigi center la lam khmat da ka Deputy Commissioner ka Eastern West KHASI Hills ikong Anita Kharpor haka balaya don lang da BDO uba WL Masar bat ki we ki he ki han la sam yaki sembay bat ki tiar rep shaki dikhot jong ka SHG haka ba ikong Kharpor ila kentu yaki nong shongshnong ban pendon kampura yaki scheme sarkar ban kintiu ya kayo ka kot jongki ka sarkar kami ba ka sarkar jalla kala pentrai kam ya ki schemes ki baper lamba ki tnat trai kam ki baper kenang bakin ya rap ya ki nong shong snong ban kintiu ya ka jingyo jingkot de hakani ka sngi ngilayu i ya ka jingtrai shitom jongki SHGs jongki CLF jongpi baro ki badai ki nong mikmat jokani ka nakani ka shno bapila poi ka Zinmet Pharmaceuticals kala penbena ka jing tmu ban sedang traikam hakathan chete la mi ngi jong kari India da ka batmu ban penpoi ki dawai ki babit dor hadu kherdop ying na ka benta ki brio bat ki marat ru kumju haka jing yalang bat ki nong tho khubor ha Guwahati ka nong seng ka Aishi Ghosh Dastidar bat ka director ka North East ka Babita Sarma Barwa kila penksan ya ka thong jong ka company ban kentiu ya ka jing yo ya ka kot ka khia kham tam na kabenta ki long yeng ki baduna ka yo ka kot kinong mi khmat na Meghalaya u arban sutanga bat ulam bha kurba kila penpau ba ki jing shakri jong ka Zinmet ken sasdang ha ki banai banwan da ka bawan ra ka jing penpoi ka ba kham kloi kat kum ka jing tho jong doktor ban penduna ya ka jing shania ha ki dukan di dawai
Kajing Jurip Lang jong ka Ribhoy Youth Development and Social Organization, bat ka Meghalaya People Social Organization, ringkat kajing Kirsha naka Food Safety Department bat ki pulit ka Ribhoy, kilalap ya kajing penken ya ki an bam ha ki dukan ja, ki jaka bam harut surok bat ki dukan di jing bam hashi linter ka surok ba National Highway ka Bahenriu, hanong po bat ki shnong ba marjan. La shem ba katto ka ni ki dukan ki di ya ki mar bam, ki blakot kapor bat ki bom shngan ban bam, kabawanra ya kajingma kabakraw ya kakot kakya. Labu ya kajing ujor hanong po police station bat chakibor badai pet ya kajing yada ya kajing bam da kabakentu ban penshitom da kabating katkum ka an jong ka Food Safety Act. Hong kajingi kalong bahadian bengilayo ya kajing ujor ibabun na ginang kondong bat ipajba na gadong kathan kajingi hadin kata ngilale ya kani ka surprise checking. Dan ngilale ya kani surprise checking ngilalam ba ya itu gidukan kamtam ni ki restoran ya ka tarkombu jiki ya itu gijur gijap ilap ba kamlong kacaka ka badai benbu ya ki bat ajuk kapor ilap bagi bebun ki jur ba ki bu hang tu de ki balada put lupa ya tu baput ki branda bat ya ketu ka ba citeng na ketu ka ba bade ki ot ya ketu bat ki sa shet ya tu jur. Ka Henyo Trap Youth Council Ribhoy Sepni Circle kala IT yaki Dorcas siya Superintendent of Police but Deputy Commissioner ha kabaki labu artli kimat bakongsan kabiade bat ka syongsngan. Lalam kamat da President uba RC Thangkiew ka kinhun kala khot ban bu yaki pulit kentai ha patar khma Police Station katkum ka section Saupun Riu subsection 4 jong ka CRPC khnang ban khamla ban penbet bha yaki mukaddama kibiade bat ki kentai. Ha ka memorandum ka HYC kala dawa badai ban lek kirki halor ke jing keno jong ka jingdon ki kambean ha Queens Hotel ha Jorabat. Piula penpau sini uang ba ka jingbom don jong ki infrastructure hadu mentai kini sini nadu bala upgrade ikan naga patar kema apus jaga police station himpa don ki infrastructure. Telang jungi kum kesang hinamla an priang halor kata kade kamram jong ka police department ban ai ke jing tho la kade shagino ki benta ki high authority jong kiru kade ka kamram jugi reka bangin yang kesang i kam fokus bat ni dawa golong bade ban donno ki police women wing hapo ka patar kema police. Hagajing rakhe Raksha Bandhan hadauki kabadan hakapu jong ka India Bangladesh ha Meghalaya kilong kami bat ki samla traishnong kilaya lumlang ban penkop burom ya ki shipai border security force dak ba pendeng ya uksai rakhi jengai ne ki bhayeng ba sem jong ki kini ki shipai kilaya opdiang ya ki jing sngongo ba jing sngo burom naka imlang sa lang kajing rakhe kabala penpau leng ba ka jing sngo ba jing edri kalong kadak jong ka jing ede ka bajeliu ha padeng ki nong shong shnong bat ki nong ya da ya ka jat benriu kawai pakawai ka rakhi belate kalong ka jing kular ban kirshan ka jing buram ya ka jing IT lot bajarjar belale de ki shipai ki bapahara ya ki put kum ka jing kan mau buram ya ka International Day of the World's Indigenous People katanat sociology jong ka St Edmunds College kala penlong ya ka jing ai jing hikai lengba ka upadhyaka datta ka samla pule PhD na ka University of Toronto kajing kren jongka kabla ai kerteng ethnomusicology in indigenous worlds reflections from Assam and Meghalaya kalapen pau ya kajing wat bnia jongka halor ki jingrai tenrai bat ki tiar tem na baro artli ki jilla ka data kabade na Tezpur Assam kalapen I ya ki video jong ki jat benriu jong ka kper slasha bat ka jingrai KHASI tenrai bela ruai di ki nongruai kum ka Rida Gatpo bat u Dominic Linkoy unong penya ya ka school ba u brother Sunil Brito ula banjur ya ka jing donkam ban pennek pensa ya ka jing start tenrai ngaba ka ktien ka kendau ka siap karyam ka bet ki khanatang bat ka jing rakhe. It's always better if you find something that you are really having fun with. Make sure that you do research which you enjoy, right? That's the first thing. And the second thing being explore a lot of different mediums when doing research, right? Because as researchers in academia, we tend to sometimes stay within the four walls of academia, of classrooms, of colleges and universities. So it is very important. Ka Maudem Academic School Organization kelala ban penlong ya kajing ya mare marathon liar sirdar Maudem marathon ka baningkong ka ba job
kum kajing ai buram ya uliar sirdar blaklat no ubadai nong yalam shnong bat upastor badan buram ha kabala ithu ya u na kabenta kajing no sin yang jong u syakathan sep ngi jong kri boy la pli lama de president ke HNYF Northern Region uba Hastings Lingdo bat la penkut da MLA ka jirang uba Sostenes Sotun kani kajing amare kala kring ya kajing wan ya shimbenta jong ki babun halor ka phang padeng run for health run for victory la ai khusna mi kinong job hakirta ba pher bat kishnong bat daka ba penya so lang ya kajing penkan mau ba kajing rakhe ya ka kot ka khia bat kajing yaisha mentang ya pet ya kajing long jing man kasun meneng hatura kajing kriat kalong arpulai degree Celsius bat kajing shit kalong arpunyau degree Celsius kajing skam ka hau mata kasngi kalong prapu ana ka shispa kajing hap slap kalong 10 millimeters haba pai pa chanong ba shilong kajing kriat kalong khat pra degree Celsius bar kajing shit kalong arpulai degree Celsius kajing singam ka hau menta ka si kalong nyau pusan na ka shispa kajing hap slap kalong real millimeters kat ba ha jawai pat kajing kriat kalong khat pra degree Celsius bar kajing shit kalong arpulai degree Celsius kajing singam ka hau menta ka singi kalong nyau pukandai na ka shispa kajing hap slap kalong nyau millimeters kala bandon kajing hap slap ba malumala bar kajing tiet uperthat habun ki jaka hatura shilong bat jawai Shwaban poi sya kabukut jong ka thup khobon ya pei biang sashi sien ya kimat bakong san. Kidkhot ke ken buon runar nari Bangladesh kila thombor ya uwe samla hajan kathan khaput India bat Bangladesh kabadan ha South West KHASI Hills District la kemno ya uwe uba subadon kti umasur aktar. Ka sarkar kelajan dep ban pen biang ya ka jaka ban pen ken riak no ya ki long yeng na Harijan Colony Penbena ke sarkar ban weng no ya ke subject optional na ke examen thungkam civil services. Bala rakhe ya ke Raksha Bandhan hakithan khaput ka doki ka bapen I ya ke jing it na ke benta ki sipai BSF. Te parlok ka tungila poi sya ka bakut jong ka thup khubor jingi menta ka janmit hadu bang da syambiang bat phi la shai ka sngi khle phi baro. जन आवाज से खुशहाली आई मन की बात जन जन की आवाज